Ka Bor Sinchar District ka East Khasi Hills kalapan mi ya ka jing batha ya ki nong pendan kam LPG bakin pendap ya ka eKYC bat ka digital authentication compliant. La ongru ba ka jing ya bok menta on sha tang hadien ar pusan si na du ka jing penpoi bakhat du ban pentikna ya ka jing penyat ka babyang ya ka jing ya sam LPG.